kubor ki balaya chakmat halor ka jingsha khang tala ki khardop krong khajna ka Khasi Hills Autonomous District Council da ki bor penyat district karibhoi hasilan ter ka surok ba da ba pensong no rim na ka kubor bala sai madan da usulong mel ukurwo ka atiar haki khendiat singi bala dam kala penlong yo ba penyat sing im u chief executive member ka council ban pentip bala dap ban ai show cause notice ya ki te ki khardop Uloong bakum kini ki khardap kimde ki bami tang menta ndrai ki de ki bala yaimi nadu ki executive committee barim joka council Shua berkandun gini ka jingkhang ya kalian ka board district jongkari boy yaki toll gates ki ba de jong ki HTC na kalian jongi menship tayo la jan sansngi yaki tu ki toll gate ki ba la dep banwan I complain da ki seng jong ki nonya trok bakadan ka jingle thurmur na ki nonglum hakabedi bakata ngala syukos ya kitu ki toll gate mentala jan shitayo tengi airport news ngi bakin jubab te ngadbet mentas ngi kila jubab nam nama keempat kod sikan kod lashan na singi ka syukos te lada kim jubab yaki no kinu kiba ya palat yaki ka bala pathat na ka council tengi batsi ban hak ban khang wat na kaliang jungi ru bu pyong mun thap syukos ko kini ki ki baklam set up the council kidai jong ki council lala ki jong ki department kat kum ka provision jong ka 6 schedule henry namar babun kidai ki ba la list out syaki private parties kadon ru kawe ka high court order ka bala penkesan ya ka council bangin la ban bo yaki lasi yaki private parties te henry teng let's say nak santali ar lightly don kiba kitu ki agent ki le thurmur garupam penbet ikini ki kam habedip kini ki kali kiba one room sport mekhlane kiba mi kumta kiba kit mata de yakum kini ki tolls hakino no ki jaka ki bala identify katkum ka complaints ngila pha eka shukos je kini ki lasi ban ladadep ban juba ingi bedep kenu shukos nakal yang ke isi kan sashim ya karai ke eka bedep le ladai ba lap ladai bangilap shisha bagi le palat eke eka batha ka council ngimban se ban hapan shim na karai ban khap kini tu kada jing shamo bagi MDC hi ki install ki kit khamda tip jo council about council si ju kamdei la dangshan kladon kami dia report ke bakunta ke ba seki ong ba nakal yang CM la keno ke MDC katkum ka media report nakiwe pat ki ba pensno kata le nakal yang jungi undon kum kata nama kadai ka property kadai ka order naka council te ia kata ngaku ban pensyai bat kabar pat katkum ki complaints ki ba layo habidip ki tolls ki bale palat ia ka jing betha jom ki jinsi nama kada masuk ong bangi la dep syukos bat ngin pej hakini ka syukos ke ka ba nakaliang jungi ngin shim ya karai bat ia karai dan syukwa ban pentip ru bala da ki don ki bale palat ia ka jing betha ni ngimban se wat ban hap khang ki tolls jom council kimdei ki badang syu sedang mentading shitayo artoyo shibnai abnai kidui la de ki post nem Henry nakalian ka high level committee ke belak clear ya kini committee do chief minister la betha ya ka DCA department bandan ka jing ya penbet maka this council te katkum ki provision jong ka 6 schedule ke belak aibor hangi ngila ban bo ikitols Henry ka di bandan pat ki jaka ki bangila ban bo let's say yo ki dei ki jaka ki bakhim ki ban pentut ya kali kawan ka traffic ya ki way kum kita ki jaka msyak te bat kumjuru katkum ka working plan ki ba ngila don ki bla submit chega government ngila submit tak ya ki ba kini ki ba ibyang ka jaka ki badon ka lebay let's see ki badon kam man check kum man shu anuksai ka trading by non tribal regulation act ki ba pun pha ki kali ki banabar jela ki badai jong ki bar jela ki wan khai shane claim kot claim sra te kum ye kini manu ban detect namar ba ki debe de ki kali kimdan office support social law kimdan office support meghalaya te namar takadau da kabadan kini ki checkpoint ngila ban detect ngila ban wat bania kini ki le you ki khai you but
ke ka jing du nong ju ki bre jungi te yakum kani ngibu yakini ki tolls on trade by non tribal khnang ban nim penshulur banam penshulur yaki bar jela banwan khayi kat bamon chakani ka te jungi Halor kijing mi kijing keno dak Meghalaya Commercial Truck Owners and Drivers Association bolong badai ki MDC ki basna hi ya ki kherdop haki constituency jongki uba panya sings em ulo kentat ya kani bat kam bagi dei hi jong ka council ka jing ujor jong ka truck association haka shiti ka baki phas ni kalong kelum lang henry shu ujor kelum lang henry klum dan pat ka jing pin shisha kino kiba le bakla Dari tangkat tu kat ni kiba kila penpau nak kaliang jungki, but ya kita kiba penpau nak kaliang jungi ngila ban syukos. Kini kiba install illegal tiket, kai kiba sencang kiba hi museum kene, nomor keno yang lami kita. Baka diga cing exploit degi nang nang wan ki commuters kini. Pika kam dei benong ba mi kum kitet lane kabon, kani kam dei tang kapor jungi mentah kebla don lupa. Te takadang ong bakani ke isi kanang mentah kan hab benshim yaki sinjam ke ki banang kampen jana shu ker kom terekam bat ngiru nginem ya palat ya ka an ladang ya palat ya ka an kala long bi an dan mengi bathau an dan nomor takadau nakaliang jumi ke ka badon ya ka provision kat kum ka 6 schedule ngile kat kum kata henry let's see your don ka no ka jing duna hang ni hang tai ye kita ngila ben penbaik ngila pendap te henry banong bangi biang lut ru ngamla banong bangi biang lut henry lingba kini ki complaints lingba kini ki jing ujor nek penuhut baper kaya rap yang ngiru banang kampen janai kon kom